Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shnong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Dorbar Shnong Laitumkhrah ha ka arpun retarik mentau benai jelio arjar khat khandai kala lek bania kendu yo ba Paul Lengdo u executive member in charge straight jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban tuat jingmut bat pan Jingpynshai Halor ka Rukom ai Laisen hagani ke jinglek ya kendu lasan ran lang do ba Fanton lagadong u badai u MDC jong ka Laitumkhrah Malki constituency habai keren baru ba Paul Lengdo ulai tho ba jingwan jongki kalong ban pan Jingpynshai na ka KHADC ka ei ka rule jong ka Dorbar Shnong ban te lakam ya ka jingkhai da ki wei pat ki jat ban reu uba Paul Lengdo ulapan shai ba ka KHADC menta ka kenti ka perking bhai ya ki provision ki badan ha ka ain trading by non-tribal regulations but ki kendon bala thau ha ka ni ka regulations ulai tho ru ba ka KHADC ka lapan khrek menta ya ka manual of instructions ka balong kum ka jingpatha ya ki Dorbar Shnong but da ki ba kum kino ki kendon ba ki Dorbar Shnong kin ai Laisen khnang ban te lakam ya ka jing ai Laisen pathar marka Laitumkhrah adiga Shnong bala bun jai bin ri bo fer ke kwa banyo ka Jingpynshai dian yang district council ki kaiga rule ko bangila ban liya mangi kum kiram pa Shnong ka Dorbar Shnong kamara hangtei gala don bun ki jiwet ka Laisen by non tribal ni kwa banyo Jingpynshai ru au ki ko tribal ke ba jinga pher jongki bat ki tribal jong indigenous laki don kam ne license ki don ki bol ki don ki yugi ba kindang pe ya ka anja ka license ba mentai ki ba thmai ni dang sange ye recommend kang renewal ka yang kejing ya keren kalong fruitful mo kalong pa seiso amar ba nagalyang jong kiru ki kinjit ya ki lat kilenti ki ban puni ya ki Dorbar Shnong ban le mo ban dei ko ban ni don benta ban ya trilang ba ka council ka ban pe di nong khai bi an ban de ru ke Shnong kaya rap ya district council long ban ong ba ka de ko authority ban set na try ni hable lang ba ka district council ko de ko pa authority nam ta ni ko kom ki won ban ko pa yang do ban pa ni slap ko sman oh ka turu ban pa ke kawai ban yo Jingpynshai kim ro mo mon sien se yo so ba yang ada ka Shnong ka ai nim la le kan de ta yo Jingpynshai ka Shnong ka don benta la jong ban pe district council de final authority ko pitip ka Dorbar Shnong Laitumkhrah de ko we ni ki Dorbar Shnong ki ba hedo social bat ka de ru ka economic zone jaga babun aga i ka pateng te lapat sko bun ki ke dai ka bakham kong sandu na kata ki grievances ki joki kai dei bat ka jing nang gharoi jong ki nong khai bamde rulu aga te ka area te bat ki kwaru i ka Jingpynshai na ka council aga jingi dei bat ka role jong ki Dorbar Shnong ban te lakam ya ka trading da ki bat ki jai bandrim te ngalapan snow ki pa ni na ka council ni ya perking ba aga ni kanti ki provisions bro ki badan aka an kabede but trading by non-tribals regulation but key rules but how ho Jamaica regulation te kabede shwa but ka rule jong da Shnong ni lapan khrek menta ya ka manual manual of instructions ka banlong kum ki jingpatha ye ki Dorbar Shnong ye ki bakum kino dat dakino ki kendon baki kin recommend ban ai ka license bat ka kanang ba kanam long ka jing ai ka ba pathar te ngala Jingpynshai ru ang tu ba katkum ka act ka Khadc ba ka recommendation ka dei bande ka jong ka Dorbar bat ki la menjur bahai ka ni benda
da ka ba ki ong ba ki jong Laitumkhrah lalai ki Dorbar dong ki recommend lani ki nom recommend bat nang tu ki sapha shaka Dorbar Shnong te ke Shnong sibun bagi Dorbar Shnong ki jongi ki dei ban kam ya kene ka bor ka bagi kidon bagi la ban exercise control Halor jong ki weipat ki jat menrio ban berking kamtam ban om alat ya ki weipat ki jat menrio ki ba nashabar jong ka state bakin wan ban thau lani sengkam aka Shnong ka jongki te nangta ni ki lawan ra ru ka way ka case a specific case joga Nazareth hospital ka canteen hantai ka ba ki on ba ki claim yo ka trading license ndai ki yo ka license naga municipal board te ba ki kwa ka Jingpynshai nangi tengi Laitumkhrah ba ka municipal license ka dei nak menda kiwi pat ki jingtemu ndai ka trade license kalong applicable habaro ki areas ki bahab output usam ka jurisdiction jong ki Khadc like no ki normal areas but ki cantonment areas ka bamut ba ka Laitumkhrah baro koi ka dei ka scheduled area te bat nak daw haba kim Shnong kim aya ka NOC kamot kalau implied ba ni nang ni nginam ai ya ka elani grant ya ka license te ni kilapan snor ingi ba ka kani ka jinglek ban check ya ki license ka de ban long ban intensify ya ka te ya kani le Laitumkhrah ba nadu ba kawan kani ka isi ka ba thamai nila pentingna ba ki enforcement wing jongi kinum sakut ki po jonga office building kide ban mi sha surok kide ban pendap ya ka kamram ka jongki khanang ban pentingna ba the law of the land will prevail ka an ka jong kani ka ri ki jong ka Shnong ka de ban prevail de kami ru ka Jingpynshai ya ki company ki ba layo Jingbet ka district berok pawai tu ya kani ka mat ru Laitumkhrah ba ka jing persang ka jongi kalang penslur ya ka kai ka pateng daki beriu ki jongi haki kam kai ka baki beriu ki jongi kimla ban le kamot idan ka lenti bangila ban grant ka license but kumju kindan ki Shnong ki thau let's say ki ba ya ka tu ka ju ka service ladan utrai Shnong bala ban le andai kindan ki Shnong ki ba kimla ban le kum kanuksa ladai ka tu ka ju tri lala ban le do utrai Shnong Laitumkhrah ka ba ya ka ju ka service dan bala ban le hanong po mutngi grant license hanong po di kabakong sandu kabang alapan snow iki kalong ba nginlum hakini ki kendiat sengi ya ka jingi kendu jong ki Dorbar Shnong jong ka social law shwa berkawe ban pen snow thu ba iki Dorbar Shnong ya ka benta ka jong ki ka baidei bat ka control ya ka trading da kui pat ki jai penriu ngin stang shwa nagi Dorbar Shnong nang ni nasor patang tu ngin nang beteng depan khat lang iki we di Dorbar Shnong ban penting na bakiru kin long ki kmat ki jongki ki skor ki kin play ya ke ki provisions jangka de ka jingi kenduk ka long ka ba kit jingot ba ka ba seso pat ka ba kami lenti ba abangi yo ka ba kum kani ka cooperation na kaleng ki Dorbar Shnong ka council ka jungi kan kam klan ban pentrikam ya ki provisions jong ka an ki an beper ki badan ki bede bat kabit ka biang jong pai ba jongi